Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Nongïalam Niam jong ki Niam pair kibaran hapo ka Shatri jong ka Khasi Jaintia Church Leaders Forum haka nyo trik urisaw arajar arpuar kila pelong da ka jinga seng Duwai kum ka jing pensngo syaki tendong skor jong Sorkar Meghalaya Democratic Alliance balai alam da ka National People's Party bakan Pyndam no ya ka ketem khalai lani ka kasino bala thmu ban pli haka ni ka jala Meghalaya haka jing pelong ya ni ka jing Duwai hayeng mani jong ka KGP English Service kabadan ha police bazar lai shimenta lang de ki Nongïalam pair ki bikin thobi president Most Reverend Dr. P Lingdo vice president Archbishop Victor Lingdo usketri Reverend EH Kharkongor bat kiwei Lord, with this prayer that we have offered to you this morning, in your mercy, hear our prayers. Amen. The world changes, our lives change, all things change. But there is one who does not change, and will never change. There is no to give all the glory unto your name, Father, because you deserve to be glorified. We are all sinners, Father. We come before your throne of grace because of your grace and your mercy, Father. You have provided your only Son, Jesus Christ, to come down into the earth, to become a man, and to pay for our sins and our transgressions on the cross at Calvary. Forum ngi perkhatwa kadon kam kawai kalong nya wer ya poro ki wai ringai Kristan aga jela ga jungi compare la kidon kino ki jai kan hon balang rangi pa mani wer poro ki wai ringai Kristan ban don keju ga jing smokya ngiti bo poro kidon keju ga jing smokya handrai ki bo pon kim not ban penmi ki surktien ki jong ki kam jet ban long jar handrai ni yang nam ta jong ki poro mat pen pau ya kan dai ti kawai kalong kwa ni ong kum ki Nongïalam jong kum ki Nongïalam Kristan kum ki Nongïalam jong parang nim de ban ya da galenti jong ka jing ki ni de ban ya da galenti jong ka jing slop ka jing pli jong mot ka jing kai ka jing pershan iwe ta kai ti ni pen long da ne ka jeseng Duwai ka pakrpang pi kumba kajing hikai jong ka Christian ko jong play kumoi la pen pau bishop to ki ba shim mentan ru bang ide bon ka jing shai ni de bon ai bon ra ki ba thamai haka jing long jing em haka jing hapa ngi jing kala ki ba bon
jing do jing kermen ki pon ngidon ke jing kermen ngidon ke jing kmil ti baki ai nong ki thamai bo pha nang ni shakmat ka bening kong kalong ba ya kenjok tien shiki ken hon kristan shiki balang ba makiru halag jong jaka balang haki nong kendong haki sor halag jong jaka kin shim ya lag jong ka bentak ka jingkit kle ban ai ka jing hikai ba boro ngini don ka jingkit kle ma pai ba ngi ti ba de ka jela kristan pai ba hi ni de ki bo khambon ki reungai kristan dia la ki balang haki jaka ki bo kheo ki shim ya ka jingkit kle ban ai ka ne ka jing hikai nam ta ke ai ka ba thamai ka jing bha ka jing kermen kata kan dek kawai kita sin jam kawai bangin kenjok tien ki balang bas ki kenhon jo ki rengai ki bukher ka ba ar pa kalong bangin yai bot den bat ki Nongïalam jo ngi hak Sorkar bangin yai bot den bat ki mar nakapor kapor ngi asno nakaliang jo ki baki ong ba ki kloi ban sha skor ban snap ya ke ai ka bangi ong ya ke ai ka bangi ai jumot ane ke ai ka bangi slop bat ki te kim don ko nong jing prasha ki pen pau ya jing long la kloi jing ki man snap ya jing pen sngo jing ni te ya ka tang ngai bot den la ka long ne kam long na ka liang jing ngai bot den ka KJCLF ka stang ban yo ai kene ke jing kren dak la mi kene ka act shwa jong kene ka act ju don hi bon ya kli ke ai ju don ma kam ju te ya ka issue ka bakata si sin bakla mi kene ka act kadon ka jing sngo thu ba la legalize yu oro ki jing khalai kamot hajaka ban pha do pulit ban kem mi kin khalai min tangi la yada pan wani kin khalai da ki jing don jong ne ka ai ti ka jing thu ka jing pa jong ka KJC kalong man pendu man Pyndam kin ka ai man pendu ki jai jing khalai pi kene ka ai ka jing batai jong ki Nongïalam jong Sorkar kalong ban wan rai ki jing yada wan rai ki de ki jing pen bai khandiat ki nang ban yo ka jing man toy ban don ka jing yada andre ki klem bai wat de ko mangi i ya ko mangi ong ka dor ka ka imlang salang ka hapsi ka social cause ka ba klem don ba prakhat kita ti ban yada kita ni ko man ban ong ba de ban pundo ban Pyndam ni ka ai kai la de don ka lat ban thaulat ki wai ban pen thmai ni ban thaulat te ko mai ti kata ngi pat nang ban ong ke menta andre ke bo mi hi hakmat menta ka dei na kaneka gaming act ka ba harja poi ke ti ki wai ti ngi pat nang ban ong menta ke na ko men ha ka ni ro mi lai pun pa ke kata hadin jong kata dorbar thau ai ni la pun pa ke kata pa ki jing shisha ko ba ki pau ha khndo hamadan hi kim dei ko ba ki grand mo ki ti banda pendan kam ada tak ketien te kadai shisha ba kadon ka jing ya thu e ko bom dei kai thok mong la ban ong nama la da ka kam ka nang ya sai la da ka yeng dor bar ka da ka yeng dor bar kilo ong ba kin pen sange bala pen sange no kham tam no tu ar khandai 3 September ki pen mi ka ta ka tarik am ar khandai 3 September la da kam kam ko to bala kut la ko kut la yap la ka yap ko to ka license ko ba kian rei lada kila ong penmi itu kektian buat lada ki ke kampat ke ya saprang de ke pau ka jing thok ka dan kan